Kasep ka bakaman nakamta jong pi baro ki parlok ki papet ya gani ka program jong Good News TV. Manakali ang jing seng samla KGP snot sep ngi. Lingba ka Good News TV. Nyai kuble ya pi baro haka kerteng jong Jesus Christ about try. Barasya ya ka bangin sedang ini kesni. Kajing pusan lengkot nagaktian ka jong oblay kan long naga gospel ka jong Matius. Kalenong ka bahan riu ka dekat ka bahan riu hadu kendai. Ka gospel ka jong Matius. Kalenong ka bahan riu kada khat ka bahan riu hadu ka bakhandai Henry me haba me duai tulai rung sela ka pulit bada haba mela khang ila ka jingkhang tu kerpat ya ukpa jong me ubah ka bare te ukpa jong me ubah yo I ha ka bare unai nong ya me ha ka bapau bada haba pi duai wat bun ktien biet kum ki gentle nama ki ya mut baon ngau ya ki namar ka bun ktien joki namar kata wat long kum kita Naba ukpa jong pi utip ya ka ru ba pidon kam mensiwa ba pin pan o. Ki para banget kajing duai ka long ka wei ka benta ka bokong san ha kajing jong ki banget. Badai lang ba ka taru bangi san ngi roy ngitip bat ngi scam ha kajing dai bat ublai. U Jisu udai unong duai. Bat uhikai yang ngi kum kinong bot jong u. Bangiru ngin duai. Kajing duai ka wanra kajing suk apa yang jing kapan thama ya kajing mut kajing perkhat kapan hun ya kapan sim bat kapan tikena ya kajing yo maaf ya kipop kapan kala tang ya kajing henrei wat ya kajing sem namar ba ublei usngap bat jubab ya kajing khot karpat lembah kajing duai hapleng kita ba kajing duai ka don ya kabor henrei ka don ru hateng bangis ngau ya kajing genja ya kajing long theli bat ya kajing long marwei habangi duai kajing keli ka long balai bat kumta lang bajang nega step lengba gini gini khot ya ka bala puli ngin ya keren ya ka wei ka subject kumlo ngin duai walangam simla mut ban hikai ya pi ki para banget kumlo ngin duai harga krian ka jong balai ka don ban hikai yang ngi lembajang nega step ya kilai lagi benta kiba u Jisu ukren hakini ki benta bakumno kum ki banget ngin duai kabenta kabenengkong kaba u Jisu uong hakini ka khot hawa pi duai rung shala ka pulit bat habala batai ya gani ka caka ka bakerpang naningi dan kaman penkerpang namar bakal long kapor ka bakentang banyak syam bat ublay kinong arsap kipen pau ila dia khamat kiwei banyo I ya kajing la ka jongki ya kajing tebet ka jongki re u Jisu kwa yang i bangin long kumta wong haba pi duai rung sel ka polit penkerpang ila dia namar bakadai kapor ka bakentang bat kumta ka khot yang i bangide ban penkerpang ila de ngide ban penkre ila de haswa bangin ya syam bat ublay hakaching tuai kapenta ka baar ka ba u Jisu u khot yang i lema jong ne kapor habang ila rung sa kapulit ngidan kaman khang ila kajing khang kam dei tang mangi surung sa kapulit Saka-saka kabakerpang. Haridan kamru ban khang ya kajing khang. Ban kajing khang ni kapan pau. Mangidan kam. Manum sya ba kita gijing penwet kibadan ha kajing kajong i. Kinlong kading penkiang yang i. Hakapor kabakentang kabangidon. Barla utrai ba unang penim jengi Jesus Christ. Jisu ukhat yang i. Bangin penkerpang ila de. Daga bangi khang. Ya kita gejing penwet, gejing penthot. Bat hang taru. Bangin sengap. Ngin penjar-jar la de. Banya syem. Banya keren bat ublay. Namar ngimla ban sengap. Bat ban tip. Dan dia ban sengau tu ya gejing tepu gejong ublay. Lemda. Ngi khang. Ya ki balong kajing penthot ha kajing kajong e
Bat kumta. Bangin tip ya kajing tepu ka jong belai, bangin yo snow ya kajing tepu ka jong belai. Ba bangin snow thuru ya kajing tepu ka jong belai. Ngidon kam. Man khang lut. Ya kinu kibala ban long kajing penthot. Habang ngidon markhmat bat ublai. Bat ka menta ka balai ka bau Jisu uhikai leng bagi nei dekhot. Haba uong rung sa kapulit. Penkerpang ila de. Khang ila ka jing khang. No sadin ya ki bayasno abat ka jing em. Namangi don bat ublai hak kapor. Baru Jisu uong wat bun ktien. Wat bun ktien haba pidwai. Balai bau Jisu uong wat bun ktien haba pidwai. Katuhi ka dekhot ki bakam sadin. Jisu uang ukpa jong pi utip ya ke ke ba phin pan. Nani ya ke ba pidon kam, menshwa ba phin pan. Bat ngidon kam. Ban bu ya ki kentien. Ki badai. Ki ba ublei usyam sngop ha nagam ta jongi. Ki ktien kilong ki badan bor ki para pangai. Kembaong ktien paring. Words are powerful. Ka kitab Probab kan nang ba sipho grokhat ka ba phra kong ubastat hagadon un pediang ye hukum. Henrei uba bed balap un kelon. Bat ka gospel ka jong Matias kan nang ba pun riu grokhat ka balai pun dai kong ku khpa jonga. La dadon lat to ai ba ka khuri kan lat no nanga. Penban om kumbangamon. Rei kumpa memon. Ka jing jong Jisu wat bun ketien. Kam thau. Bangim dei shu ban doi jrong em. Harga thau Bangin pan ya kata ka ba ublei usyam skop ha. Bangin pentip ya kata ka ba ublei ukwa yangi. Bat bangin duai ru kemo duai Jisu. Kopa ladadlong to ai ba ka khuri kan laj no nanga. Penpan om kumbangamon rekumpa memon. Ngidon kam man pentip ya kejaran kam jongi syau belai. Ngidon kam man kerpat syau belai. Rekim dai kita kejaran kam jongi. Lele kita kejing kerpat jongi. Bagian long persya ya kaban ka jong belai. Rekai kin long kat kum kaban ka jong belai. Nama kata-kata Jisu ong wat bun ketien. Ubelai utip ya ka donot jong pi ba de ka jengmut jong pi. Sywa ba phin pan. Kum ta ki parlok lengba ka de ka step. Dak dien ka jong belai ka hikai yangi. Bakum lo ngin duai. Ngin rung siya kapulit. Ngin penkerpang nila de namar bagaday kapor ka bagantang. Bata habang ila penkentang nila de. Ngin siya din ya ki bayasno abat kajing em jongi. Namar bangin don. Batla ukan rat ubulong utray ba unom em jingi Jesus Christ. Bat hang taru. Ngin ya keren bat u. Om nakamon nga jongi. Hari da kita kikentien. Kiba ublei usyam skobha nagam taw jongi. To ublei unya rap yangi. Habangi yat yakan ngasngi. Hakikam nga jongi, hakajing puli nga jongi. Bada kiwai pat kibenta. Kumgi khon nga jong ublei. Kiba ulusis pa daga dorba kasnam. Tongin long gajing syai syakiwai. Ublei unisne ban kerku. Tongin ya pendam hakajing duai. Ublei baru pa jungi ubah menang ya ingo ya mega konrad maju nego step ka bemela ai pat hangi. Ya ka bagin yo ban puson ni ka ktien ga jong meh sywa bagin peteng ya ki kam ga jongi. Ya ka jing puli ga jongi. Bat ya ki wai pat ki benta ga ya sno bat ka jing em jongi. Ka ktien ga jong meh ka hikai yang i la maju nego step kumnu bagin duai. Bagin rung sya ka pulit. Man penkerpang la de namar bakalong ka por ka bakantang. Ban ya syambat. Ban i syadin ya ki ba ya sno bat ni. Badia ka bangin umbun ketian ko konrad. Rai bangin pensngau, bangin kerpat. Ya kita kijonan kam ngajongi. Kiban long kat kum kaman ka bakhot ko chama. Hikayangi ko konrad, habangi ya jigin gasngi. Haprengi jungi kando. Gin sngau thu ya ka bor jong jing duai. Ba me madong hasenda jongi. Kerku yangi ko konrad hakikam kiti jongi. Kerku ya jing pule jongi bat ki wai pat ki benta ki bai sno ka jing em jongi. Kum kibriu ngilong ki batrat. Bat kum kibriu ngimtip ko konrad ka ege banca. Ha ka basibet. Rengi syanya ban ngi IT ha me ko konrad.
Bamanya lam ya kawai pakawai ka senjam. Jonga jing yat lenti ka jongi. Dus ngau ya jingar pahat ka jongi. Namangi doa ngi pa ni kene baro haka kerta ngajong Jesus Kristus bawturai. Amen. To beliau ni snei ban kerku. Nagam taka buram jongo. Amen.